lakiang ta ha chwa wo po I chiki khubor ki wo banya ta ni pe chwa yi ni ki mat ki kong san kubur Prime Minister Narendra Modi yaiman koridor yang ke culture wa kamju kelat wo pene pensa mariang yang ke Meghalaya lingba ke Meghalaya's GI tag Rendia Silk palat khat sok lur ngot tam ki bru hapo gari ro ko wi eksok tilangi wo wi ementa wa ga nasha mukt bharat abhiyan ong minister ke state for social justice and empowerment BL Verma Kenmo ram ke Meghalaya daylang wo ke jila ro ko wi ke International Day Drug Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Kentu Menteri Kesarkar jila ba polling do yik san bhalang wa urap husiar gi hawachim ki mat yong yiki kamtam heto wai berang jiawat ha kachnong lapangap kiar newa kura ya kesarkar kini to ki khubor ki benya Prime Minister Narendra Modi da kuburu yaiman koridor yang ke culture wa kamju le ki kam ki wo punne open sa ya ke Mariang lingba yang ke Meghalaya GI tag Rendia Silk dewa ong wo man ke dak ko khlanbor nei benta ke pateng badawan he to wir kom than lenichna de kiti ha ke chithi guru juba u to Conrad Sangma wo man Chief Minister ke Meghalaya yang Prime Minister Narendra Modi di ro we pen paule Yes, nyau kemen, hei to we is nyau bahag Meghalaya, yo o de kat Rendia, ya go de ele de kintha yang kathan Riboy district, ya go de song, de tap janai bahag sunduk da ka wini ki brand ya go de tip kam ke kini ho. Umodi do ong kat one, mani was nyau go wo yo ya ni kathat Rendia lani ka Rendia Silk, ka man ka dak yang ka culture yang ke jalan Meghalaya wa kamju le is nyau sarong. Dong cucu le wa ini ur kompor khat yang gibru ke jelam man I beto hok uyo ye yero. Haga chiti wada pau ne liang Modi de banu le hajrong ki jingdawa ki bon jet ya ke pertai ki wada nang nangku wa mto dukar open ne open sa ron hi ke mariang hendrei ki wa emle ye kit kle ha ke emlang ke sa lang. Hawa timit ye nam yang ke GI ka wada e chaka rendia ne liang u Prime Minister da ongu wa kani man go sagabi duan ka senjam go punyo ye ko jingbot ne banta wo punku ya ki wa kam kini ki mar ha ka prathai Minister wo pa ye State for Social Justice and Empowerment BL Verma ne sngi da ongu wa palat khat soklur tam ngut ki bru ha ka riwro go wi ki de pinso ne banta wo ye emanta ha ka nasha mukt bharat abhiyan kamaman da bancho cho u de wo ongu palat so laktli ki thang pure Wagi thau kre kam gyuri chimenta ha kani ke campaign. Yaini Menteri Sarkar pensnyau ha waklam hagelang yung International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ka Perman ha New Delhi. Ha waklam chapang ipor iroy yung drugs u verma da ongu wa drug to mto dukar open si penjet pen prau ya iman ilong yung brusemen Henry penjet pen prau le ya ki emlang ka sa lang hi waro ka wi. Dapat kemo le hajrong kaman gi bobon gi khna khrohap ki ha unu drugs ko pen man ki wo iduna he to wi ye uchna ye khon karagam te ne diang yang or kan tu wi gi bru woro wo kular gi he to wi khun percha wo drugs we wo pudyang gi le ye jinglong i wo bha he jing im i wo man kasni Uwektin yung kesarkar Meghalaya uman le minister uba polling do negasngir kantu ya ki sen bhalang wo man ki brap husiar wo wakam jo le wo ite nyau khia he to wo ki mat ki wo chim ki kham tam he to wo ki mat yong i khajia ki kam khaput kam ang wo wa mto upan kam ki kesarkar wo man ga kam udin chendo Hawi YouTube ahi to we jia hala pangap ne yang ba pol do ang mo sarkar dang ile ko pun bet ye kenrum kenram mo sarkar Assam ibo man ikam ibo sa ten la kamakatto ka Nepal hei to we ken tho ki sen bhalang ki sarkar jilla won ne yang odo ang wo ini jing e to ibo ne na do ki pass nem gi ne chwa ha ga we hei thau yu khun pracha ki wo ka sarkar ki yongki to pathan ui kre langi ne banta wo mango ka widon hi ka bor Uba Paul do ongule wagi pulet yung West Gentia Hills chim kia bahagi wo e ye da he to we mi ijia ya ari ara ka chnong lapangap ha ka wa klem i wani kainstin ki le de le ki kat i wala wo puntanda yo lek unang jor i ya ari ara kam chimta ipen man ye ken re
kekinhon yang kipulit ka anti-narcotic task force de yo go kem yo drugs ujo pelayau hagi benta yang nong ba shlong ha wi ni dukan dairong ko em hagi benta yang ke shlong cantonment area hai ni ken re de yo kem hadu khat chispa nru pau r point san pau r gram u drug heroin u kam tu le de yo kem de lang yi lingut ki bru kat wo wi to wanan dang yut u kat kami khana yang kipulit ka anti-narcotic task force aga arpa so tri yong buna wonru hai por sanaje ijen made nei liang officer in charge of cantonment beat house the yo yu te u hai to oi em yong gibru gi dai we opla yaw yo drug heroin hagini gibenta yong kanong ba hai to oi ni liang ka anti-narcotic task force yo go kem yo wi bru yo te portoi kam urohit matu hagini gibenta yong ka cantonment yo ni bru di yo kem he por bedang ra bhau yo ka sunduk khen go so ko em ya u drugs cho ne liang sub inspector Pradeep Das bagi widwan ki pulit yong ka anti narcotic task force dapat man gi tho banya ai em lang ki basaki ha ka wale chem le ya ka wi ka sunduk saban go em hado chi phao point r pound ru gram u drug heroin kat kam gi khubor do ong wa uni ugil ye u man win gi hedo wo pla yaw yo drug heroin ha gi ka than cantonment wai u jo em kti lang le he to wa ki wi twan ki kam ki wasi ke Indian Army waga Assam Rifles hai kre lang gi pulit ka Manipur ne te ka Central Reserve Police Force wagi Border Security Force dapat man gi ga joint operations gi benta gi man lo mo kam jo le gi benta gi man yong ka Manipur kipulit dapat tip kita wajah ni operation dapat man ha perdi kita rik yang ke khan ru hado ka ar phau ar tu yang bana wenru ha Thaubal Bishnupur Kakching Kamjong Tengnopal Senapati Imphal East wagi Imphal West ha ga riyo le ukam hado khan nyangut ki bru dei lang wagi le tli bom IED wagi ar phau so tli ki tiar siat ki kan thop ya ki automatic rifles pistols improvised mortars grenades ammunition wagi warlike stores Degini ki bru cha kem dailang wagi tiar siat ekti ki chiki pulit yong ka Manipur ka Central Board of Secondary Education dapat bana ko wa ya ka board exam yong ki khana class 10 katu nai ni chakmar uman ka ars ina ki snam ko usdang do snam u1 kat kam ka sain dur ko thamme de ka exam ko bning kong usdang ko ho banai tho la khmi wei wa kani uman gale ko kong san nei banta wro ki khana cho ke examen go board wan man ga hobna wasan ko wa yiu yele na dam le ne banta ki khna ki kwa upun bha cho ye ki marks ki yong ki ladaki msnya hun ki woro ki khna ki pass u yo lan ki wa pan bha yi ki kom tho examen ki yong ki ha ka wa ka wi ni ki le ki subject le no na ka science mathematics wa ka social science de lang wa ka languages ya ka result yong ki examen upun bana hobna naitung wa upna wunru man usnam Neliang Union Education Minister Udharmendra Pradhan Tiyero yigni ke senjam le wang bagani ke rukom urap ke yigi khina wa ulet ki uchitom jingmot ementa ke examen weiwa urap yo por bhagi le ukra kot wakam jo le uki edu mujagi hei kam iwaki snyau sokki Sanmut kibile ke yong Meghalaya gurmi khmati ke India ha lumpung yele ke yong ke Asian Muay Thai Championship 2008 san go pemana do ar phau trik hado ar phau rutri yong bna wunru ha Thai Nguyen Vietnam the one yang gi jala Meghalaya de lang ki khusnam gi de yogi ha ga de yogi do ji phau tli ki medals ha ke lumpung go man chabar yong kari lani international Kini ki sangut ki bile ki yong Meghalaya to yurte pertoi kam u bansa nam kerpang war khlo na nongkrem ha ka kategori go sohasan kilo u aristones emsat na maudyang diang ha ka kategori go wasan ha niaw kilo u tai bok lang mar banyang na melim ha ka kategori go wasan ha wi kilo ka Mary Kristen riang na sat sning ha ka kategori go wa sohasan kilo wa ka Anita Rai na nongpo ha ka kategori ko wa so phao pra kilo kini bile ke demi khmat ki ye gari ha po kin hon yong Muay Thai Association of Meghalaya ye gari yakman da u Angela Sun woman le president wong hikai yong kani ka kin hon to prolog chwa po I chawa kut sachisin tanye pet byang I ya ki mat kyu kong san kuburu Prime Minister Narendra Modi ye man koridor yong ka culture wakam jole gilat penne pensa yong ke jala Meghalaya lingba ke Meghalaya's GI tagged Rindia silk snyangu yo uda kat that Rindia pelat khat so klor ngut tam gibru
Hagari, the penyesok ki wa ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan, Ong Minister of State for Social Justice and Empowerment, BL Verma, Kumuram Mihali Adelang Wagjalawro Agwi International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, where Kuntu Menteri Kesarkar Jalawa Polindo Igisan Bhalang, or Rap Husier, where we dam Punman Den Chendo Ya Kesarkar. The perlok di kubor to the point, Chukun Akashvani Shillong, Katunya Abani Ya ki program ki board. Kiri Akashvani Shillong, Gajilong, Jong Sibring, Buloburak Mutaksi. Gajing Shit Jinkiat Nashilong, Wakio Golong, Arpusan Point Pra degree Celsius, Blakabaher Golong Hat Pra Point degree Celsius. Hasora Wakio Golong, Arpusa Point Pra degree Celsius, Blakabaher Golong Hat Kanda degree Celsius. Home Yam Wakio Golong Arpu Pra Point Pra degree Celsius, Blakabaher Golong Arpulai Point out degree Celsius. Gajing Hab Slap Hashilong Golong Not Point Iwe Millimeter Hadu Prasting Nem Step. Haring Prasting Tat Hadu Buyo Yakani Gajing Tip Golong Not Point Saw Hasora Golong Sapun Rio Millimeter Hadu Prasting Nem Step. Hadin ke Prasting Tat Hadu Buyo Yakani Gajing Tip Golong Not Point Pra Home Yam Kamshim Ladan Slap Hadu Prasting Nem Step. Hadin ke Prasting Tat Hadu Buyo Yakani Gajing Tip Golong Iwe Point Pra Kajin Hop Gabning Hashilong Golong Hunyo Nakashispa Step. But Prapu Ar Nakashispa Janmid. Kajinglong jong simining Hashilong bat hakibinta memerjan jongka kela ban slap bat tiap perthat pemimala hababun kijaka bat kajing maham kala ban dan kajing pom perthat bat lili bat kajing hab slap bejur hakikat tu gani kijaka betul kalau kajinglong jong simining belum budak mutasi belum spinak Akashvani Shillong. Hey Ribor, me pili tu kedon. Ngapet bakadon kutu ko Sharp Plus F. Plus F ayuli kata. Mitip hakabam ke bangibam lara duna ki nutrien bar ki vitamin ka kata kamet ka bor perkat wat ye kikam ki jam baman gaskiru. Te haba pithir ukha u ata kamlu kompenyang ne kedot ki badon ye ka Sharp Plus F ki yo ki vitamin haringkat ki jing thau janai. Pendon kam da ki tiar ki badon ye ka Sharp Plus F na ka banta ka jing ko babha na ki nutrition ki bapura bat ban yo ka jing muntoy kham tame ha ka kot ka khya. Lapni da ka Commissionerate of Food Safety Meghalaya Shillong. Kublai phi parlong no snga baro ka Akashvani Shillong se shisen kpriang sngo bhai phi shak program ki south mai ka bajuan shpi ulai spa south pio point meter how medium wave badu perangkat bar praspan rup saw kilohertz. Haka program ki saw sumai pementa ka janmit ka program ka bidai bat karap karyang ni don manwan lemshpi ya ka jaya kran bad I Dr. Dayoimi Rambai bad ni don rupan pensngau ya ki jingruai joi ba jingkerman rampai bad ka kanhon. Stang yakne ka program ki saw sumay pamanta ka janmin to mantay nga snap shwa dakawi ka jingruai jong iba jingkerman rampay bat ka kanhon ha ka jingruai ka bilay kerteng sur batyang. Sur babunjay pangipin sawa dekang ikasgi
Bansa jingkin mo Yagi sabab pula Jom gunung thang Kisurbat yang kisurbaban Niakin ulang Ngin rai de jingpen Kadang don kapur Kisurbat yang kisurbaban Niakin ulang Ngin rai de jingpen Kadang don kapur Kat pangidang rai Surbat yang kisay Jingkin ut kadon nun Kumadur kisay Maring bapernay Jingdumkin may dong Jinsusikin jano Jingkuslay barong Kisurbat yang kisurbaban Iyakin ulang In rai de jingmen Kadang dan kapur Kisurbat yang kisurbaban Iyakin ulang In rai de jingmen Kadang don kapur Isinikiwai Hakisur baper Syakilum bapengan Kelengkiaher Kikmen kisngobang Shilin terkisnip Baca dua kabakun Jing im jongki Kisurbat yang kisurbaban Niakin ulang In rai de jingmen Kadang don kapur Kisurbat yang kisurbaban Niakin ulang In rai de jingmen Kadang don kapur Katumentan kalong ke jingruai surbathyang balarwai riba jingkerman rempai bat kekenhun timentapan ngin pensungun HP yakni ke jingkren halor kaphang karukom thung ya uswit kon lane ureu hadam thiang bat I Dr. Dayohimi Rembai Haka studio ka jongi ka pamenta ka janmin ni don bangi ya I Dr. Dayohimi Rembai iban pensyai hagi halor ka phang ka rukom thung lani ka rukom rep ya uni ureu hadam thiang upangi tip ru hak tinong wei kum u sweet corn te khoble shibun doctor ba phila palak por wan shakat ni ka studio ka jongi bat kum jo ru mi priang sophai phi hak ni ka por khoble shibun kong ne banta gili kiten diang jong phi kumcu ru ngai khoble ya baro ki perlok nong web jongi ke basngap ye gani gelat pathai hangni ka janmit shapang ki katok ani ki chingtip shapang kumno ban rep yoni uri hodam thiang mo lani kumbangi tip tinong wei kum uswit kon haka pinong kong kat kum gani ka phang mo doctor long pin batai khan diat haka bai de bakani ko rukom thong yoni u ri hodam thiang tinong kong shwa bangin poi shaka phang kumno ban rep yoni uri hodam thiang kbron kam kalong bangin tip kumno blapan mi kai yoni uri hodam thiang lani he ka shnong bala sedang ban thong kerpang yu ti yoni uri hodam thiang ulong bakerpang nagi kenjari hodam namar ha u la pendrung ya kita gi jeans mo khnang bun don kambon ya kejing thiang kejong u shu la batai ba la rep nang kong yu ha kari USA ha kanong ba Pennsylvania kabadan ha ka snem khat nyos pa
tang bala thong ban shalan shabar ni ban di ni ban shalan ha usnem chi jan yos pa nya phondai na kate ka shnong hi kar bahagri India jongi kidang tang katu ka ni ki jalla ki barep hadu menta ki barep bhayu ni kain ban shalan shabar ni ban penmi ka jingmi ka bakhambon but kelong ke barit ban new job bat ki ve pat ki ri jong ka parthe gom ka ri USA ka ri Japan ka ri China ki to ki le ki ri ki balalong hakmat tam ban penmi yu uni u re hadem thiang bat le thu ba shaki to ki ri ki pennan kam yu kum ki kanja jhor ki bam lang bat kerja kumta ko yu kum ki vegetable crop ni ki kanja jhor handai kar banang yai dang yai ke por pan ke pelong yu urup ban bam yu kum ki kanja ba kum bangi bam ri hadem mangi shene ken ta ka jing toy ke ba yo no to u sweet corn ngai ba bon nangi ru la kham yo ban mar yu ura ndai bangi thung ro bangi the na dukan la ne ba ni bam shi dukan ki ba ye dish ni satai ki jing don jong ni ke shini u ka pensngaw tanat igi khlung khna ro ban bam yu ni u jai ri hadem na dai ba yung job bat ki ni ki ri hadem ki bangi thung i shini le ki belai local ma de yung ni ri hadem ki se khai yu ha ka por bo dang don ba ka dang bon ka tu ka dut u te ka milking stage ki on da ka tin nong wei ta ka jing don jong ka tu ka dut ka jing thiang ru ka kadang kham bun u jeng ru kham jem ta ka daw long la dai bangin pat yu ama ru thrangin super shang hi ban yo wat ban yo ma ya ka jing bang jing shniam jong u bat le ya tho shu shu ba udan bon kita gi vitamins bon kita gi minerals bon kita gi batay ya ka met jong yin ki brew te khubli shibon doctor ya tu jeng batai ka jong phimo ka jeng batai lam phrang nen te kumno ban rep yu ni u rohadam thiang kum ka por ka sun bedeng le khando kum ta ter oi kum bo ong menne long ba ha gi thain ga jalla jongi gidang khamnyar ban wat ban shem bagi don gi barep yu ni u rohadam thiang khambon sen ki don chiki research station le ni chiki kinja office kum chiki wiki ni le yaki ha ki jaka gi baret kat kum ga jing lab le tho ba yu nu rohadam thiang la ban khe ju nyau pheu de pra pheu sni hadien bala dep thong kata kamut laya nu jor bar kini ki we ki re hodem ki bangi sha ya bam kabut lakum no ula ban khe ju ulai phosan do sa phosan sni le de bayu jor bar ki to ki re hodem ken le de ki jaka ba ki smart ban thong takamut naki to ki lai phosan do sa phosan sni bon sen ki nong rep ki la ban thong baro chisnem kata ka de le de ka por lior ki la ban thong ho banai jeliu nai tong le de ho banai tlang la ban sedang no do banai risau banai nai wing bat kum ju ru ha rempang bat ku le ber tang ba ka jing shit ka jing khret ka de ban long na pedeng ar phawei hadu lai pheu degree le haba pai ka jalla jongi tumut ka khambiang yangi ban thong ya uni u re hodem thiang ha ka por lior kain sho la batai ba ka jing jeu jong ka khandeu ka de ban long san hadu nyeu ph ka ta ka mut ka acidity jong ka khandeu na kwa ban kdeu khandiat chapang gane ka jingjau jong khandeu ma balai ha ba ni thung yu nu je jing thung ni da pen kdeu ba ka jingjau jong khandeu kam de ban light road na ka ba san hadu nyeu te man ta kum ka lat ka wei ban ya thu ya phi ba ya ka khandeu jong phi phila ban pha te se ki ha ki office trai kam apo shillong phila ban rang te research office shillong te kum shu jo wai ru ni don ya ka wei office ka ba de ka research station hi te kum bala kdeu hang ni ba ka jing shit ka jing khat kam de ban palat ya ka lai pheu degree but shu don kam ya go jamur ka khandeu kam de ban long ka patr khong ken aga por ba thong ya uni u re hodem mut ka babiang ba te de ka por lior hoi ki babiang ba ka de ka por lior de kreu se ka thain jongi ken lekhen kulum pat haki jaka balong kham them le ne ka jaka balong kham or tlang ru tele de ba nyeu yakito ki jaka balong kham sai shikito ki thain ra hi ban thunga ka por tlang ru ken tang ba lekhen betang haki ne ki thain balong kanjang nani ki thain ki balong mid altitude kum ong tin nong wei haki to ki thain de ban thung bai haki por lior yong ni u ure hodem thiang te man tan ni la sung thu kat kum ka jing batai ka jong phi mo doctor ya ka to kor kom thung ka jaka ka ba biang ba ban thung pat kum chu ru sun beneng te ka por khet pat ka dei hak no ka por ka ba biang ba ban khet yu ni ro hadem thiang pi ngi mar ba lani lang new jor ba ibar yo ne rodem ngi shai thong ba shini em bor hi ki nong rep ngi shai I be yot rodem hadu ba ga to ga nyu kan thai gin khot to ma ga ba long ayu silk king hot ka silk ten nong wei do ba kan tar khong ki shai e u dai yo te uni rodem te ga bor ka pen long yu to rodem bo nda kala e no kala tar khong ba onda amla bam shu ngi shu yap sa ya ki siar ngi shu ai sa ya ki snyang teng ban thiet na yeu ngim ju inut ban thiet na mangi ting yo de bo de hodem e pi tang ba ka jing ye per yu ne hodem pan yu ne hodem de ban khai hadin ar phaus ngi thek hadin bala mi ka tu unyu jong hodem de ban tam ye kata mo sho la ban ong ba de ban khai yu ne hodem ha ke porman step ma ha ke porman step ka jing shit ru ka kham duna the day ba khai yu ha ke por bala shit palat em ka jing thiang ju kala hier taka daw kum ki performance ten ngidang yo ya katuga jing shit ka ba hapo shipeu hapo khat ar katuga deg ba biang ba ga jing shit jing thret ka ban khai uni ro hodem ken
tadon ni por bangi mla ban kiar pan long bangi nang jing bom nang kapor ni nang jing bom kun po kun mau takala poi kapor bangi le dei ban keju por man sngi tadai ba dei por pat ha ka bashit kan angas ni marsin keju tu uru hadam dei ban we upo gain namar la de we upo ka tu ka jing shit jong u ka hiar no we shipang ni ka tu hadam ha po ka jong namar ka jing we hang tu ka pen hiar ya ka jing shit jong u nang ta ka jing thiam jong uru ka nom ja ne ha ka ne ka daw ba kong san beleng ni bam yu tu uru hadam thiang namar ka jing thiang jong u kain namar udon ye kum la ka daw hanang don ni ka ta minerals ki vitamin ha ka to hi ka por light na ka to ka por u ka la long kum ki ru hadam ba thung ni shne hi ta ka jing pher ka por ba khe yu ni hadam thiam ba kum nu por ba khe pat ye ki tu ki ru hadam ba ki she thung ba shi ni ki jaka jong i ma te ha ka be de ba ka rokom rep yu nu u ru hadam thiang mo doctor hatu phila tharai ban ai khan diat kani ka jing khen no ha ka lut ka sep ha ka be de ba ka ni ka rokom rep yu nu u ru hadam thiang hoi kata te kong gade ka jingkali ka basung tunat namar ba ngai skem ba habai rep ne batrai ka no kam tam ha kam rep kinong rep jongi ki kwa ay bantip ka jinglut kat no ka jingyo nong kat no ne ta kum bala ka daw ba uniu re hadam thiang ni iba urem ka jingram jong ni re hadam thiang borobor ka de kan real ni 4% khain no na ka jinglut jing sep ka yai ba chu sambai pi kum bala ong ba yu ni re hadam thiang wada ka ri jong ru udang duna ba barem kini ki sambai bon sen ki wan be na shabar mo na mar ki de hybrid kum bangi latep na lo ka taru cisen bla da cisnem mla chuban bo sambai yu kan bode ki kan ja hybrid kini tamo te bon sen ka jinglut jing sep hi kum bala ong arpeu na ka cispa ka yai ba chu sambai teng ka la ban cross ka taru la dei bahap shalan yu kam jangai ki jakamo tang ba wat lo dei barem ru udan shibon ka jing mentoy te khandiat kan soi kat kum gi jing tho shani shatai ha gi jing lap gi jing khen jong ki nong thung ki bathung yu ni ur hadem la kum no pra phosan hajar ha ka chi hektar uno re ula ban belut ba ha barep yu ni u re hadem thiang tang ba ka wei ka jing mentoy ha barep yu ni ka long ba